Dang shen jing kynduh jong sorkar bat nongialam jong briew kiba shong basa athem yo mawlong kabalatip kum Harijan Panchayat Commetee bakan ai sekumba 10 saw akar jaka shwa ban kynriah yaki jaka bekisa kawei pat. Hakamit jong shpau tarik nohprah liang MLA jong North Shillong Constituency pa Aldelbert Nongrum pynpaw jingsngew khia rukom le jong sorkar. Bat liang Jong pynpaw jingsngew si namar snem bakham shwa jinglum jingken jong sorkar briew kiba shong basa hathem yo mawlong kalong shispa prapusaw briew kibasa hathem yo mawlong kibade ban kynriah kata shispa arpupra kibade jong municipal bat san pun riu kibade kawei pat department Henry minta kala penlengo yu MLA jong than bagi briew kiba shong Mih Tam sakumba shispa san pupra. Bat liang Jong ulabo jingkeli bagi Dei Kiei kita kiba Mih Tam hadu shispa san pupra. Shushu ulabo ru jingkeli da jingsngew khia ba Balei ki briew jungi ki penlong Nongshongwai Jong kari. Nega por kumu local amali Jong 17 North Shillong Constituency. Habari barki issue Jong Nongshongwai hangte po tham yo molong. Ngakwa ban pynpaw wa ban krani. I have every right kum local amali. Banganya budin claim shong thai kumba shwa collection jong ni arja pulai manang da banong ba ka constituency lani ka judge benriu hi brokoi kanung khimilanti ba yanga kumu kertong hatu ko por bangni ban yu kechat komut kanung compromise just for the sake of election. I'm been elected to fight for the survival for the future generation. Dengan ku aban keren kentok ni ka por khamtam me government kadon hok ayu kabasisir kasi ngitip ba all land belong to the people. Bila ay pat nakata jaka sa government ban pendongkam nam taban serve yagi pai ba reho bangi pai pat habade bar kani ka jingja po thami molong kabanginang khimilanti ba kan poino sa kata ka solution rega ba sumsi kalong ba ngan pen mau ba ki por bar ki system balit no lami ka jingkhain ba shispa phrapo saw kilong yin ken pen kriya nang tu na po thami molong sa po municipal quarter kamamut shispa arpupra kidai na po municipal bat san pun riu kidai na ki way pat ki other department nrei ka basulingo pat manta kalami kaneka lai saupuar families nrei larang ya khen nya taka baki ai kijing khen go makipaw lai spa saupuar families kamamut basa shispa prapusa basa shispa san pupra ki families etc kinsrang ai ka sorkar ka jaka nam ta jongki ki Dei Kiei ngasosi ngasuk thang gaman sim kalong ba Balei ki briew ki jongi ki pelong ko Nongshongwai hala ka jong kari belengim pendong kam ya ka bor ya ke ikhtiar kum kita ki try jala kum nungi dei ban ban deal bar kita ki Nongshongwai ka bang ko apan pau ni kalong ka jingdo nong ka bakraw larangi pa ya po sor langi pa ya po ki border dang kindat por ha ka ni ka 6 differences hak jipen bet ka first phase hak beri ka border jong Assam and Meghalaya kumba R phokhandai square kilometer kata kadai ka jaka ka bahab apo khana para pilang kata kalalik sapo Assam bat menta pat ngai iba sorkar ngamong tangi ba preston marwei I honorable deputy chief minister ring hapan keno ya sorkari brokoi ke MDA 1 menshwa ba ka MDA 2 kadai ka ju bat hangni ngi bala kular pa ban ai sa 1.4 akar Balei kay hadukat no ko ba mangi indon na tagajing jingsngew nam ta kiwei pat kini gidi tang kinong 3 jong sorkar ka bangaku an ban mau kum lokal mali nangi sakmat imdin penong kamsyu Harijan colony ngimdei ban penong kamsyu Punjabi colony ngimdei ban penong kamsyu Swipaling ngimdei ban penong kambet ba kum kinong song hapo them yo mulong tiga banga bu ya kata kejingkeli syakipat ba ya kita ki baju perta persya boros kata namar ngong tang ni kawei laraga sorkar kadang hapan compromise ban pendem kum kita yang khamat kinong Nongshongwai live as it is nokam ban kata ye up baka VPP kan war kabor ban ngin le la ka jong kamram namar ngila pengit but we should do not only good thing but we should do the right thing. We should take a decision, not only good thing, but we should take a decision for a right thing. Kaya mga kuha ang pynpaw,
hang ni hau uniu amantau snem hi hau bre ni ka ju ke issue nilayo ka jing kular hau bangai ba hadian ba high court ada by order repo ka government lembaga HLC bade ban remove no relocate no iki hendai ki percha mantau snem tede halo tanong rem hau panai arpo hau panai me khat artrik arjar pulai mantau snem ngabu ka deadline ya ga government bangamut ban le ye ngamdei takaktian doi takakam hendai ka sulong no bakami no ki issue jong reservation policy kabla yalam de ba arden kum nongialam jong ka VPP ngahap ban refrain no ila dia namar bangi bakani kalong ka bakham dong kampat naga benta kisamla tenmar kadau ngan perken mau beng pai ba na kawei collection du collection MDC ka bade ka dual post arjar kynriah hadu bade ka by election jong ka arjar arpuwei hadu bade ka election arjar pulai kani ka ju ka government kalong bakin penkria no ya kini gi nongshongwai po thami mulong ka susi kalong ba hadu menta kem semala lesi kani ka jing ya kynduh ani khndet singi kalong ba kiong ba ken sa penkria no da ka ba ai biang ta ka 1.4 acre ya kini gi nongshongwai maybe kani kala bandai skoi par ka jing penbit ba election MDC but MP do hajan kani ka ko ban kren da ka jing sokhia bagi pai ba kini masuthu ba kita baro ki ba perta nakapor skapor ki persya ni ki issue ken soba ban comments ban react manginum la ban long ni dei ki try snong ni dei ki try yang ban ni hap long rukom ki try yang ha bangi de ban suthu rukom lo ban ya deal ban kita ki nongshongwai titani ken tina kalyang jonga ni nang yepet bangi nang bud deal yani ki issue kulai sibun